ada kesorkar kasngap ya kajing ong kajong i MPBA jing ya tu kapur mo sing la man ong ba to some extent ya sih mo la man long ka jing arab nakabuburom i MPBA jing i mo la sim kya ba ni gamat nakalian kajong iru antrai i kumno ba ila let ban jingo ban visit ya ki health centers ki babun hapo ka jala bat ban nap ya ka jinglong jing man juki kumtu kumakalong na kalian ka jungi la pun so sa sokat na kalian ka jong ngaru kum local representative ru ngalapin so ya ka jinglong jing man juki health centers hapo maulai ti hoi mo de si la da ka sokat ka snap ya ki jing ong ki jongi la da ka sokat ka snap ya ka jing ong ka jong i MPBA jing ya tu kapur mo de si ngila man ong ba to some extent ya si mo la man long ka jing arab tadi ka bangala man ong ni por ka ta ndai kat kum ka jing yo so ka jungi hato si ha bangi poi hapo ka Robert Hostel hi kadi kat kum jing thu jong doktor hi kalong ba mo lawara i ka mat lakrat pa po ka halenti was about that mo ada don doktor po si mo ang mang menem ang hirap ho ya kata ngim le sing inum la ban conclude ndai le si lada ka CSC ka don ki doktor mo lada ki staff ki biang lada kumba ka de bendong ki don te kata le si to some extent le sing la dong kan long ka jing arab itu bisa mempak tiket buat hi kata ka de welcome move mo day mo ban tokit nri tang ka wai pat long lada haban tokit ye ki kam jong sarkar pi mar ban shu tokit mo namar kani le si kam dei tang mulai CSC kamu yang CSC antara la tokit habaro ki CSC bagi health center sapo ke jelah ibaro koi lagi biang doktor nem mo biang nem ki facilities nakaliang ga jongi kum ka party nakaliang ga jonga ngalarai kani kaman bat ngalapen snow sa sarkar lalit ban inspect ru mo bat ha ka jing inspect ka jongi last bai kong amperin laong ba mo ban observe ya ka CSC po mo yong ba kum ban riu banai ngin observe mo nomor beli ingin ikran thang ni ra basai ka CSC po mo yong ka duna ba ki patients ki balik sim dawai po CSC mo yong